rồi try sẽ xin phát ngày Blei phi bá rồi kerteng ke berempor tam ke jong jisu te ngan ajing mut ipi na ka jing ya lenti ke jonga bala da pipuli na mi ka Ktien ke jong U Blei shibun pila ban penduk nia ye ki briu ki bawan ban wo dong ban wo nia ye pi pitep ngate ke briu ke puli Bible shibun te na mar ar polenong aka hisngi ngadang puli ba marsin pediang utrai te ha ka wikisngi ngalet ji seng Bible study ha ka wei ke balang ka ba dang prasnem dang seng yi ka balang ken te uladon utaw wi briu oinga klech ai te ong ngalet Bible study hang te na mar ngim de bandan ya ka men sim niam dang is ngo kwa bandan Bible study kwa le jing seng hang nu ru le ayu sabangi yamani ya uju hi U Blei te ya ka badai tengin ya pediang e ka bom de ngin chuya kentan te ngalet ken te da ngalet te utaw briu ulakli nga ko kata kabalang gabakum no ngampat juyo sngau kabadang huseng thamai ne ot kadang prasnem ti ulong te kabon 4 yo ban thep vote namar kata kade ha usnem arhajar khatlai te kade ha kapor election ken te uong kamu 4 yo thep vote dang prasnem te ngong yu kumno ngong yu ot ken pitip ne ba la da ngim long kum ki khlung ne em nginam yo re ka hima ka jong U Blei te namal ka Ktien ka jong U Blei ru ko ong ki bakhat do kinwan ningkong ki baningkong kinwan khat do te uta U Blei em ula hu sngap jar bat chumi la kami na ka sentur jong abalai bakala don lupa te ka Ktien ka jong U Blei hanga te ngalit thijing thi san ka bi ka dukan pan te ngade ka beri bom ju thijing thi temo te por wat mentaru ngai le be ka bala banam thijing thi lai na tang ki dawai ken te banam thijing thi ken ha ka sngi utrai namar long ko mangi hite ki ba hi kai ki to bani ade jing de ha sngi utrai ni yakno pat baki kimile jing seng kumta hanrel da baro krustan umia thijing thi chu ha ka sngi utrai ada ngi lapen biang lupa lai na tang ki dawai te kamut kindi ya no hi hanrei kajing di tu udi ubom pelong krustan kajing thi pat hi ubom krustan long ko mangi hi kai hi mangi te ngam ju thiet ken ngam ju thiet jing thiet ra ken sngi utrai te ngam ju shong kali ka mai ru te nga le be kum ta ken te kata pat ngam khang e phi ba phin shong kali ka mai tang bolonga nga le ha kata te korukom te ngale da ka jing sngur ken mde bang ong e phi wa nam shong kali ka mai bon le na pren jo phi le ji seng phi ha hi ban ya shong da ka kali ka mai ha badon kitu ki ba ya ka mai te henrei ngapat ngam ju shong kali ka mai ke ngam ju shong kali ka mai ha ka si utrai lane ngam ju thi jing thi ra ken ha ka si utrai te ki nong wo dong te ki don bet em te la wo dong kata ka briu nga ka ong kum ne ga ong ni phi te bom ju thi jing thi si utrai na lor kata phim ju shong kali ka mai te shumut ade kum ka ji sen sinot ka ba he ba te mla surate ban pendap kabam ka ek habdon em kitu ki bedeh ki surok ki leti ki singking bat ki briu bat ki shu thiet kum to ta te phinle kum no te nga pat ngong kita ka briu ngong kata ka por to ble sa penhap la ka pana na peneng ken habangi don ka jingen te shu ngap nomor bo ble te kala ba em lada kat uto pa ba uwan ma chakri ble phitra ble chpa thali lada ngi don sha ta ka jinget ble penhap sham te kata ka briu kala shu ngap no te ngong kakali kamai ru lada om don shu uwe ru uban kamai kamut uble ulakar kuhi to kabalang hi kalapen mi ka bos na po kabalang banam shim bai kalire ban le chao ki banget bakin wan jinseng te ila shu ngap ken yo ni ai re te ha ka wi ka singipat ngale chate chapo ayu ken ngale chate chapo hoi tinga duai sabar kom tu tinga duai kat banget kidang ya bun kam hayi tentu itu ki try itu ki briu ki bakhot inga bang ngamut ngalit sa te tinga duai yang itu sabar ang duai kitu ki briu ki lawo dong ke nyingang bali phile duai kum tu sabar khla ban duai hayi tinga pat ngong tele yu da duai sabar phimi isu jisu chaklaru le duai te ki hu ngap no ken kim ong ai suraya te aden kwe ki sipat mention rang jungai oinga bali
kam start na phi ne bani pastor bani padaru namar ba taki hikai baklan ngasit lit kren kenyi ki pas di ki padar ne ki pastor ngshon bale phi hikai bakla katut tikam long ke bedai te namar ngamdei ka ba breu ka banut ban kren tang na po mobile mat rong nganut ki don ki ba nga oh bale ba lap ta media han rekim tip ba hang no ru na lap ba ha kali ne ha lenti ne ha yau ne ha hat ne ha nya breu ne ngade ke breu ka ba lap ba lentar te nyong nga phi la kham start ma phi ting opi kemana mi jisu dang khat arsnam karta uya sai ba kirang ba leng do ngala live host nam hata ka por ngala live host nam te iru ila hus ngap no ken te hadina tupat te ki ong yang oh beli utau beli syukran ta phi nga ong pikemau kamiriam bat u aron ro ki ong yung Moses kumta tel da beli uman man kren ngate ngan le ayu te kumta kai chipon ki ne am ki banga jujubab ki briun am ka David ka banga jubab be dang ba ka Ktien ka Ktien U Blei te ba phin la man pynduh nia ki briun am phinam la man pynduh nia la da phim pule ka Ktien ka Ktien U Blei te namar ka talong ki ba puli bhai ka Ktien ka Ktien U Blei ba phin la ban ai jubab na ka Ktien Ktien U Blei han re rengkat ba kanong rim ka ba shisha kan dei rek lem kanong rim te yero itrai